Kata ka di jingkla gini kisgi, haba pai pat syagarwai ka siaru ka don ke jingkla. Mensuangi sengap deka radio bat ketip. Bentang ketu kat ne ki jat jingruai ki bangi sengap ki bangi yok sengau. Henry mentang ngilala ban ruai, ngilai la ban yu i bat ngilala ban yok sengau ki jat jingruai ki balai pu jat. Hai kita ki genres ki baper la ka dei ka blues, ka jazz, ka country, ka classic, ka pop, ka metal, ka rock, ka rap, ka reggae, ka Bollywood, ki K-pops, lani ki folk, bat ki fusion, bat kumta ter. Kata ka dei ka jingla, Henry ka basno si pat. Ba kendiat kinong tau jing ruai ki banang ban tau ya kini ki jing ruai ki belong traditional base lani folk base kendiat ru ki banang ban ruai kita jing ruai jertiau kendiat ru ki banang ban tem ya ki skit sing ban duitara kata ka de jing kela ha ka music haba pai sha ka trei ka ta ru ka dan ka jing kela ki question re ki pu shulum ki la shemi ka benta jong ki breu ki kali ka la shemi ka benta jong ki ni ki kali ding belani ki kali kulai ki smartphone ki la shemi ka benta jong ka landline ka 5G internet ka la shemi ka benta jong 3G ka 4G ka siu ka tada habalek thet jing thet ka long cashless lana klam ka pisa katrei ka ktaru ngila penenkam deki apps ki software bad deki artificial intelligence kata ka deki jingkla haba pek ka pertai daptang ki jingkla sudah om don ke ka bane ki nong ye lam ki kelana ko we ka kenhon ka we pat la kumbang ki keliang ki sop tipo ki jongi ki shet kelai ya kita ki nong bot jong ki bat ki lang berat ki sakma ki lok ki bai ki jongi ru ki shet kela hateng buat kikimi kikparu ya laki kon kim salia ban le kata hapertai dap tang kijing kelas sudah berkaktian gejong blai kapan ken mau yangi badon tang away bom jekala kajing ruai kabla penmi da kajing sing samla sinot hakasnam arhajar way kabala ai kerteng uji su ubom jekala koong kapertai kamlong kumju kasyat ban kela minta im hakajing suk lashai haktma hapertai om don ka bane junom minta hala jing syambha lashai syam shitom kibarem gala lek no minta kim don shu riu boman bat kiriu blai ki lek no kumju hapertai om don ka bane junom min shuwa halaka ket minta klemburam ki klauba ki bamen shua minta kim don shu ki nong ret bat ki nong ba ki jano kumju hapertai om don ka bane junom minta pong la kapan singat lasha jak buram tang uji su bom jekala ulong uju hinian minta pertai kan ing bat spa jongka uni unsa halakar